Kum ka jingithuh halor jingtrei shitom bad ka jingjaw syep jong ki lai ngut ki riewpang khmat ka dong Ri Bhoi, kiba long teng ruh ki myntri rangbah barim ka jylla, bad lai ngut kiwei pat ki la bat kum ki CEM jong ka KHADC na ka liang ka Meghalaya Indigenous People's Forum Mawhati Circle, ha ka sngi Palei ka la pynkup burom ïa ki ha ka rukom kaba shongkur bha ha madan Nongjri, Ri Bhoi District. Kitei ki lai ngut ki riewpang khmat ka Ri Bhoi kiba la bat teng ïa ka kam myntri rangbah ha ka jylla ki kynthup ïa u Dr. D.D. Lapang, nangta u Bah A.K. Mawlong, Bah Kwai Hadwar Blei, bad ruh Bah J.D. Rymbai. Katba lai ngut kiwei pat ki CEM barim ki kynthup ïa u Bah C.B. Syiem, Bah R.R. Makdoh bad u Bah C. Lyngdoh. Nalor kitei ki myntri rangbah barim bad CEM barim, ka seng ka la pynkup burom ruh ïa u Bah Manbha Rani, Deputy Chairman ka MEGC, Samla Anthony Syiem, Rangïalehkai MMA, uba dang shu wanrah burom shen na Dubai, ryngkat bad u coach jong u, nangta u Bah Kores Marwein, ki ASHA bad ruh ki Anganwadi. Ha katei ka sngi pynkup burom ïa kitei ki riewpang khmat la don ruh u Chairman ka State Planning Board Bah Lambor Marbaniang kum u kongsan, nangta u Bah Charles Marngar, MDC Mawhati, Bah Kitbok Lyngdoh, Working President ka MIPF Sengkmie, nalor kiwei kiwei. Ka long ïa kito kiba la jaw syep, kiba peit miet peit jong ha ka jingshakri. Mynta tang kawei ka jingshem jong nga ka jingim, nga ïa nga dei kane ka dei shnong Khai nga ne. Nga shong skul nga tai ka jingskul LP skul nangta. Ka por ba dang khynnah te kine ki jaka ki dei ba beh sim, ba ïa beh ïa khlaw, ba bun sien nga shah shoh ba Sunday ruh ngi la ïa beh sim, te ka dei nangne. Hynrei mano ban tip, mano ban ïohi ïa ki jing, ïa assignment lane ki jingmut ba U Blei u don. Kam dei tang ka jingpynkup burom. Hynrei ka dei, ka don shibun ki bynta ha ka, kaba nyngkong ka dei ka sense of gratitude, ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Kaba ar nangta, ka pynkynmaw ïa ngi bad ka dei ka jingpyrsiew thiah na ka bynta jong ngi ki longdien. Ba kane ka la long ka nuksa kaba bha tam na ka bynta jong ngi ba ngin long kita ki nongïalam ki ban trei shitrhem, namar ka la ktik wat ïa ngi ruh ba lano ma ngi ruh ngin ïoh lem kum ïa kine ki jait khusnam ynda ngi la shongthait na ka kam politics. Ka pynkhih ba ngin trei smat, ka pynkhih ba ngin trei ka kam ha ka lynti jong ka hok. Ka pynkhih ba ngin long kita ki nongïalam ïa kaba ki paidbah ki la jied, namar ki jied khnang ïa ngi ba ki don ka jingshaniah. Ba lada ngi ai ka jingkyrshan ïa kine ki briew kiba ngi pynjop, ngi khmih lynti ba kano kano ka jingkylla kan sa urlong. Bad dei namar kata ngan ïathuh ïa phi, lada nga don ma kane hapoh ka sorkar, ngam ju rieh ban kren lada ngi ïohi ba ka sorkar ka bakla. Wat la nga don ha ka sorkar, hapoh assembly ngi dang ïa debate ban ïakren ïa ka jingeh jong ka jylla ka jong ngi. Haba nga ïeng ha kane ka por, nga kynmaw ïa kaba i Doktor D.D. Lapang i ong ïa nga ha ka por ba nga jop ïa ka election ha ka kyrta kaba 25 snem, ha u snem 2003. I ong ïa nga shi kyntien ba U Blei u la sei kyrpang bad to ïaid ha ka jingduwai, to leh ïa kaba bha tam. Kita ki dei ki kyntien kiba nga ju kynmaw, i ju sneng ïa nga i Bah Charles i dang don kum u PA jong ngi ha ïing sah jong ngi. Nga kynmaw sah. Bad kane ka sngi kan sah jingkynmaw ha ka jingim ka jong nga. Namar ba phi la leh ïa kaba bha tam, ki architect, ki nongsaiñdur, ban pynlong ïa ka Ri Bhoi kumba ka long mynta. Kata kaba 89, ngam mutdur ba nang lah ban kren kumto. Nga sngew ma ngi kum ki nongïalam ngi dang sngew donbok. Ba i dang don hapoh kane ka sla pyrthei, ba i dang lah ban ai ki jingkren ki symboh kiba nga ngam poi pyrkhat. Ka ktien ka ong, im ka kyrteng sah ka nam.